number 343. 343. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step. Na ka bynta ka jingïasbun jong u, na ka bynta ka jingaiei baroh kaba ngi dang ïoh pdiang lyngba ka jingisynei ka jong u. Ngin nang aiti ha U Trai ïa baroh ka jingangnud jong ngi ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ai ba ka jingïeit U Jisu kan nang roi hapoh jong ngi, ka jingaiei jong U Trai kan nang roi hapoh jong ngi, ban ïarap ïa ngi ban kynjoh ïa ka bneng man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. To ngin wanrah ruh ïa baroh ki jingeh, ki jingshitom, ki jingpang, ki jing baroh jong ngi ha U Trai. Ngin nang duwai ruh na ka bynta kita ki Khristan, kita ki khun, ki hynmen ki para jong ngi kiba shah shitom, kiba la shah lehbeiñ ha Manipur. Katba ngi dang ïoh khubor na Manipur, ka long ka khubor ba sngewsih tam. Kata ka jingjynjar kam ju hiar shuh, ka nang kiew ha man la ki liang. To ngin nang kyrpad jur ïa U Trai ba un nang isynei, ba un nang sangeh, pynsangeh ïa kine ki jingïa umsnam bad ki jingïa pynïap briew. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ka gospel mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi, ngi dei ban long kiba bud ïa ka nuksa jong U Jisu, kumba U Jisu u kyntu ïa ngi ban long kiba kloi ban ïaishah hapdeng ki jingeh ba bun jait, wat ha khmat ki jingshah lehbeiñ. Ngi hap ban ïaishah ha ka jingduwai, bad ngi dei ban jop ïa ka jingshah lehbeiñ bad ka jingsniew da ka jingïeit ka jong U Khrist. To ngin sangeh shipor ban jop ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong ngi. Ïa ki por baroh ngim shym la lah ban burom ïa U Trai bad pynrit ïa lade. Ne ki por ngi la ngop ha ka pop, namar ngim pat don ka jingïaishah mynsiem. To ngin sangeh shipor, khnang ba U Trai un ïarap shuh shuh ïa ngi ha ka jingjynjar, ha ka jingtlot ki jong ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, saitkut ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki program kiba ngi don. Ngi duwai na ka bynta ka Balang Shnong Jakrem ha Mawkyrwat, ha kaba ngi pynlong ïa ka Inner Healing Retreat ar sngi naduh sngi Saitjaiñ sngi Blei. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba kyrpad ïa ka jingduwai na ka bynta jong ki, ba baroh kin ïoh jingtngen, ka jingkoit jingkhiah da ka jingisynei ka jong U Trai. Ko Blei, ko jingkhlaiñ jong kiba kyrmen ha me, to sngap isynei ïa ki jingngud jingnam jong ngi. Bad namar ba khlem ma me ka jingtlot briew ka balang sha ka jingïap kam lah ban leh ei ei. To ai ha ngi barabor ïa ka jingïarap jong ka jingaiei jong me. Bad da kaba ngi im sngi ïa ki hukum jong me, ngin lah pynsngewbha ïa me ha ka mon bad ha ka kam. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus apostol sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, da kaba ïatreilang bad u Khrist, ngi kyrpad ïa phi ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei U Blei. Namar u ong, ha ka ïa kaba biang nga la shahshkor ïa phi, ha ka sngi ka jingpynim nga la ïarap ïa phi. Ha khmih mynta kein kata ka ïa kaba biang. Ha khmih mynta kata ka sngi ka jingpynim. Ngim pynthut ïano ïano, khnang ba kan ym don kano kano ka jingkynnoh ïa ka kam jong ngi. Hynrei kum ki shakri U Blei, ngi pynpaw ïa lade ha kiei kiei baroh. Lyngba ka jingïaishah kaba khraw, ha ki jingjynjar, ki jingeh, ki jingkordit, ki jingshah sympat, ki jingset byndi, ki jingkhih win, ki jingtrei shitom, ka jingpeit miet, ka jingthngan, da ka jinglui lui, ka jingtip, ka jingïaishah slem da U Mynsiem Bakhuid, ka jingïeit ba palei, ka jingkren hok bad ka bor jong U Blei, lem bad ki atiar jong ka hok, ka kti kamon bad ha ka kti kadiang. Ha ka ïoh burom bad ka jah burom, ha ka bud nam bad ka ïoh nam. La ñiew ïa ngi kum ki riewshukor, pynban ngi long kiba shisha. Kum ki bym don ba ithuh, pynban kiba la ithuh da baroh. Kum ki ban ïap noh, pynban ha khmih ngi dang im. Kum kiba la shah pynshitom, hynrei ki bym pat shah pynïap. Kum kiba khuslai, pynban kiba kmen barabor. Kum kiba kyrduh, pynban kiba pynriewspah ïa bun bah. Kum ki bym don ei ei, phewse kiba don lut ïa kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Trai, ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 96, nombar 787. 787. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, phi la ïohsngew ba la ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Nga pat nga ong ha phi, wat leh pyrshah ïa uta uba sniew. Hynrei lada uno uno u thap ïa phi na ka ngap kamon, to pynshah ïa u sa ïa kiwei pat ka ngap, kawei pat ka ngap. Bad lada uno uno u pharep ïa phi bad u shim noh ïa ka sopti jong phi, i un mat ïoh ïa ka jaiñkup jong phi ruh. Bad lada uno uno u pynbor ïa phi ban kit jingkit shi mer, to kit ar mer. To ai ha uta uba pan ei ei na phi, bad wat kyntait ïa uta uba pan kylliang na phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka ktien U Blei ka wanrah ha ngi ïa ka khubor babha ba ngim dei ban pynleh noh ei ïa ka jingai ei jong U Trai. Ngin ym dei ban pdiang bymhok, ne ngin ym dei ban pynlut kai ïa ka jingai ei kaba U Trai u la ai ha ngi. Ban ym pdiang. pdiang lehnohei ïa ka jingaiei jong U Trai. Ngi baroh ngi la ïoh pdiang ïa ka jingaiei jong U Trai. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi lehnohei ïa ka jingaiei jong U Trai kaba don hapoh jong ngi. Balei U Trai u pyndap ïa ngi da ka jingaiei jong u? Ba ngin dup pyntreikam ïa ka jingaiei jong U Trai ban kamai ïa ka hok ka sot, ban kamai ïa ka bneng, ban pyndon burom ïa U Blei. Ngi dei ban pyndon burom ïa U Blei ha ka met jong ngi. Ngi dei ban pyndon burom ïa U Blei da ka jingim jong ngi. Ngi dei ban pyndon burom ïa U Blei da ka sap ka pong. Kumno ngi la ïoh pdiang sap ka pong? Namar U Trai u la siap hapoh jong ngi ïa ka jingaiei jong u. Haba ngi roi ha ka jingaiei jong U Blei, ngin sa sdang ban kyntiew burom ïa kiwei. Lada dei lyngba ka jingshah shitom, lada dei lyngba ka jingshah symbat, lada dei lyngba ka jingshah lehbeiñ, kam pher. Lada ngi don ka jingthmu ban kyntiew burom ïa U Trai lyngba ka jingaiei kaba don hapoh jong ngi, ka ïa ai kyrshan ïa ngi, ka ïa ai kynduh ïa ngi, ka ïa ai pynshlur ïa ngi ban long ki sakhi na ka bynta U Khrist. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus Bakhuid mynta ka sngi. U Paulus Bakhuid u kynduh ïa ki Khristan ban ym pdiang lehnohei ban kyntiew burom ïa U Trai lyngba ka jingaiei kaba don hapoh jong ngi. Ka ïa ai kyrshan ïa ngi, ka ïa ai kynduh ïa ngi, ka ïa ai pynshlur ïa ngi ban long ki sakhi na ka bynta U Khrist. Ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus Bakhuid mynta ka sngi. U Paulus Bakhuid u kynduh ïa ka extra mile. Walking the extra mile. Ka jingaiei jong U Trai ka ïarap ïa ngi ban ïaid ïa kata ka mer kaba kiwei ki pynbor ïa ngi ban ïaid. Lehse ki nongshun jong ngi, lehse ki briew kiba ngim sngewtynnat, ki pynbor ïa ngi ban ïaid ryngkat bad ki shimer ne ki bynshit halor jong ngi ïa ki kam kaba ngim sngewtynnat ban leh, ne ki bynshit halor jong ngi ïa ki kam sniew halor jong ngi. Kumba ngi puson, haba kino kino ki ri sniew ki thap ïa ngi, U Trai u ong, phai sha ki ïa ka ngap kawei pat ruh. Lada ki briew ki pynbor ïa ngi ban shim ïa ka sopti, U Trai u ong, aiti ha ki ïa ka sopti lor lor ruh ha ki. Aiti pura ha ki. Kaei kaban sa jia haba ngi leh kumne dap da ka jingaiei jong U Trai? Haba ngi sdang ban leh kumne, ha khmat ki nongshun jong ngi, ha khmat ki ri sniew, ha khmat ki briew ki pynbor ïa ngi ban leh ïa kaba ngin ym sngewtynnat lano lano ruh, hangta ka jingaiei jong U Trai ka roi hapoh jong ngi, kumba ong u Paulus Bakhuid. Ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei jong U Blei. Ko hynmen ko para, katba ngi sdang ban leh ïa kum kine ki kam ha ka jingim jong ngi, kaei kaban sa jia? Ïa ki ri sniew kin sdang ban lyngngoh. Namar ki ri sniew ki mlien tang ki jingsniew sawdong jong ki. Ki ri dakaid ki mlien tang ki kam dakaid. Ïa ki briew ba im khlem Blei, ki ïa mar sawdong jong ki, ki briew ba pynpai ïa ki ïa ki kam khlem Blei. Hynrei haba ngi long ki briew ba dap da ka jingaiei jong U Blei, bad ngi sdang ban pynpai sha ki ïa ka jingaiei jong U Blei ha ki, kin sdang ban lyngngoh, namar kim ju ïohmad ïa ka jingïeit U Blei. Kim shym la ïohmad mynno mynno ruh ïa ka jingisynei jong U Blei. Kim shym la ïoh mad mynno mynno ruh ïa ka jingspun ïeit jong U Blei. Kim shym la ïoh mad mynno mynno ruh ïa ki briew ki pynrit ïa lade. Namar ba ki long ki briew ba dap da ka jingaiei. Kine ki riewsniew, kine ki riewdakait, kin sdang ban puson ha ka mynsiem. Bad lyngba kata ka jingpuson ïa ka jingïeit jong ngi, ka jingisynei jong ngi, ka jingleh bha jong ngi, kin sdang ban kylla kaba mut. Te U Jisu u ai ha ngi ïa ka atiar kaba don bor. U Jisu u hikai ïa ngi ban pyndonkam ïa kane ka atiar ba seisoh lyngba kine ki kam isynei jong ngi. Bunsien hapoh jong ngi iwei pa iwei ruh ka don uwei u bymman, uba sniew, uba kwah ban pynhiar pud ïa kiwei. Haba kiwei pat ki briew ki bret sha ngi ïa ki jingsniew, ka jinglong jong ngi ka long barabor ban pynhiar pud ïa ki, ban pynphai kylla ïa ki da kajuh ka jingthew kaba ki thew ïa ngi. Hynrei U Jisu pat u ong, wat nym pynphai ïa ki da kajuh ka jingthew kaba ki thew ïa ngi. Ka jingthew jong ki ka lah ban long ki jingsniew, ka jingïaumsnam, ka jingshah lehbeiñ, jingshah symbat, lehse ki kren tad burom ïa ngi, lehse ki pyrshang ban pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ngi. Bad ki kmie lynti barabor, haba ki leh sniew ïano ïano, ki don ka jinglong ban pynphai ïa ka jingsniew ïa kiwei. Te ki long kiba la pynkhreh tang ban kmie lynti ïa ki jingsniew na kiwei. Ki long kiba kmie lynti ïa ki riewdakait barabor, ki kmie lynti por miet bad por sngi ïa ka jingpynhiar pud na ki nongshun jong ki. Hynrei U Jisu u ong, sha kum kine ki briew, pynphai noh ïa ka jingisynei, ïa ka jingïeit ba dap da ka jingaiei jong U Blei. Te na kata ka daw U Jisu u ong, walk the extra mile. Dap da ka jingaiei, filled with the grace. Ngi hap ban long ba kloi ban ong ïa kita ki briew ba pynbor ïa ngi, kit noh ïa ka jingkit jong nga, bad ïai bad nga shimer, bad phin sa ong kumno ïa ki, ym dei shimer, nga kloi ban ïarap ïa phi da kaba ïai armer. Wat ïai ïa ka extra mile. Leh ïa kano kano ka kam da ka jingïeit U Jisu. Leh ïa kano kano ka kam namar ba ngi long Khristan. Leh isynei ïa kiwei, ym dei namar ba ki don ka hok ban pdiang ïa ka jingisynei, hynrei namar ba ngi long Khristan, ka jinglong jong ngi, ka jinglong jong ngi ka long ngin leh barabor ïa ka kam babha ïa kiwei, bad ki nongshun, bad kiba leh bha ïa ngi. Ngin ym pynïapher ïano ïano namar ba ki leh sniew ïa ngi. Hynrei ngi peit ïa ki da ka jingïeit ba sbun, bad ngi pynïaryngkat ïa baroh ki briew sha kajuh ka kyrdan namar U Khrist. Kane ka long ka jingpyntreikam ïa ka jingaiei jong U Blei kaba don hapoh jong ngi. Lem kumta, ngi lehnohei ïa ka jingaiei jong U Blei khlem leh bha ïa kiwei. Ngi lehnohei ïa ka jingaiei jong U Blei khlem map ïa kiwei. Katba ngi dang im, katba ngi long Khristan, ko hynmen ko para, trei shitom ban lehnohei ïa kiwei, ban isynei ïa kiwei khlem lehnohei ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu, ka jingïeit jong U Blei kaba don hapoh jong ngi. Hangta ki briew kin sdang ban kylla kaba mut. Ïa ki riewsniew kin sdang ban sngew lyngngoh. Ïa ki riewdakait kin sdang ban sngew lyngngoh ha khmat jong ngi. Wat haba ki sympat ïa ngi, ngi pusam rkih ïa ki. Ngi duwai na ka bynta jong ki. Ngi ïarap pynban ïa ki haba ki donkam kano kano ka jingïarap ha ka jingjynjar. Ngin ym ong, uta u briew, kata ka briew ka la leh palat ïa nga, mynta ngan ym ïarap ïa ka. Ai ba kan nang ïohmad ïa ki soh jong ka jingleh sniew jong ka. Kane ka long ka ktien jong ki briew bym don U Blei. Hynrei ma ngi kiba don U Blei ngin ong, ngi kloi ban ïarap. Hooid, ngin ym kynmaw shuh, ngin ym pyrkhat shuh ïa kaba ka la leh ïa nga ha ka jingjynjar jong nga. Ngan ym kynmaw shuh ïa ki kam sniew jong u ha ka por nga don ha ka jingtlot. Kane ka long ka jingkhot jong U Blei ïa ngi. Wat nym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, ngi kloi ban ïaid kata ka extra mile ha ka jingim jong ngi, ban ïarap ïa ki briew bym don hok satia ban pdiang ïa ka jingisynei na ngi, namar ki la leh sniew ïa ngi. Ngi wanrah ïa ki baroh sha me ha kane ka khyllipmat, ba men nang kyrkhu, ba men nang pynshlei ïa baroh ki briew ba pynsngewsih ïa ngi. Men nang kyrkhu ïa baroh ki khun kiba leh beiñ ïa ki Khristan. Ngi pynbai ïa ki da ka jingduwai, da ka jingbha mynsiem jong ngi. Kyrkhu ïa ki. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, haduh ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 379. 379. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba ha kine ki jingtyrwa kiba ngi la wanrah mynta, me bsah da ka jingbam bad me pynthymmai da ka sakramen ïa ki jingdonkam kiba arsata jong ka jaitbynriew. To ai, ngi kyrpad, ba ka jingbsah kaba ki ai kan ïai don na ka bynta jong ngi, la ha ka met ne ka mynsiem, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Ba shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, Pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Ko para, to ngin kyrpad ïa U Trai ba un pynroi ïa ka jingaiei hapoh jong ngi iwei pa iwei. Da kaba roi ka jingaiei jong U Trai hapoh jong ngi, ngin long kiba kham sngewbha mynsiem. Ngin long kiba kham khuid ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingim jong ngi. Ban leh bha ïa kiwei, ban jop ïa ki nongshun, ïa ki rieh dakai, ïa ki nongshah lehbeiñ sha ka liang jong U Jisu. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. To pynkoit pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh ba Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, Ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpuh jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem namar me la ïoh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ma ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jinghiar sbun jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin long kiba treikam bad ka jingaiei kaba U Trai u la buh hapoh jong ngi. Nga khot kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta u kpa jong ngi Father Roshan ba don ryngkat bad ngi, u Louis, u Pangjur, father of Father Roshan, ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa i namar u don ha ICU, ba U Trai un pynkoit pynkhiah ïa i da ka bor jong ka jingduwai bad ka bor jong ka Ïukharist bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk ngi ai ha phi, ka jingsuk ngi ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïai nguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop Ha khmih, u khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la koit sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung ha ka ïing jong nga. Hynrei shu ong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa kiar. Ka met bad snam Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ha Khrist Jisu, pynkyntang ïa nga, ko met bakhuid, wan shong ne shirtam, snam nongsiewspah. Ko Trai Jisu, nongai bor ai song, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me. Namar ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngi la thrang ïa me ha kane ka communion bakhuid. Bad me la wan sha ngi ha ka communion mynsiem. Ngi pdiang ïa me ko Jisu da ka jingsngewrit mynsiem. Ba men ïarap ïa ngi, men pynroi ïa ka jingaiei hapoh jong ngi iwei pa iwei. Shim tip burom ïa ngi ko Jisu ïa ki jingtlot baroh. Ba men nang ai bor shuh shuh ïa ngi ba ngin dup lah ban shakri shitrhem ïa me. Ba ngin dup lah ban pynroi ïa ka jingaiei kaba me la buh hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ba ngin leh noh eh ïa ka jingaiei jong U Blei. Ba ngin long kiba leh ïa kaba bha. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu ïa kiba pah kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta u kpa jong u Father Roshan, u Louis, bad u Neil Jingkoi Jingïa. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew ba don hapdeng ki jingshitom, ha ki jingjynjar, ha ki jingsngewsih, ai ba kin nang ïoh ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu halor jong ki, ba kin dup ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Kumba kane ka jingpdiang ïa ka communion bakhuid jong me ko Trai ka pyni lypa ïa ka jingïatylli jong ki riewngeit ha me, kumta ruh to ai ba kan pynmih ïa u soh ka jingïatylli ha ka balang jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Phi sngew ïa U Blei. 155. 155. Ïalam ïa nga sha la hima bad khang jingkhang nadien, ba na la ïing ngan ym ïoh me sa khmat ne kylla dien sha ka dohnud jong me nga phai. Jisu jemnud ïaishah, men ym ju kdiah ïa u khablakeng, kyntait lut khun bla jah. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.